wa para MP ngi ïa pynithuh iwei iwei. Bad nga da shu sarong ban ïathuh ba ka party ka jong ngi ka jop ïa ka election khlem pisa. Ka la pynlong ngaiñ ïa kiba bun. Bad hangtei ki don katto katne kiba ong ba ka party jong kine ka long ka party kaba pher na baroh. Bad ka burom ka leit ym dei sha ngi, hynrei sha phi ki paidbah. Nga kwah ban pynsngew sha phi ki paidbah ba phin tip ba kaei kaba phi leh ha kane ka MP election ka dei ka burom kaba phi wanrah ïa ka jaitbynriew, ka burom ba phi wanrah sha uta U Blei uba don bor baroh. Bad kaei kaba phi leh ruh ka long kaban pynkyndit ruh wat ïa ka ri India ba ngi donkam shisha ïa kaban wanrah ïa ka synshar khadar katkum ba la buh beit buh ryntih ruh ha ka riti synshar jong ka ri India. Ngin sdang ma ngi, wat na ngi, ka ri tip briew tip Blei, ka ri kaba tip ïa la ka akor ka burom. Ngin sdang ma ngi.